Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Unang yalam jong kaliang persya kayeng dorbar tauan ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan. Haga khat artarik unailar arajar arfulai ulapan pau yak jing sngosi halor ke jing bem persya jong ka sorkar jala yaga kentian Village Council balapan rung haga jing penbait thamai yaga krenit bahan riau jong ka riti sensyar kari India. Haga jing yakenduk yau Menteri Rangba Duk kari Narendra Modi Dangshan ha New Delhi. Haga jing kren bat kilat pathai kubor uba Tito Sulaong ba kumki MDC jongka Khasi Hills Autonomous District Council bat kumju ru ka UDP kam hun satya namarba ka jing penrung ya ka kentian Village Council kan penduk pendamno ya ka jing terekam jong ki dorbar snong ki bala donlpa hapok kani ka jela Meghalaya nado hendai hentai. Nakaliang ka jong ihi ngila penpau persya ya ka tu ka jing pendamkam ni ka kentian 100% tribe. Or representative tribe. Jika bangun yang itu baru ki stakeholder ni persyak ban ngai ilu badang sian bau chief minister baka kabinet ke jongku lai kendu yang menteri rang baru dari India aba kilapan pau ba ki nakaliang ke government ki persyak yang itu ki mihap yang itu kentin on representative tribe. Pada ke juga poru ngalai iba ki kim kilai demand nakaliang jongka kabinet ba prime minister kalau ba agak increase ki seat haki light limit district. Mereka datang ke wei ke ba ngalengok ba kamsum dan pat ka jing penpau nakaliang state government haki jing adai ba ka kentian village council. Kani ka kentian village council kadai ka ba ngi nakaliang kumki MDC nakaliang parti ru ngimhun ni kani namar balai lada lawan no ka kentian village council kan pendu no ya ka jing trekam jong ki dorosno. Kamu ngindon baik kita village council haman kisnom kabakin hap man yale ada election bat kiriti dustur ki jongi rukin kelalut anta te kabamot ka board ki dom snom ka dom don su tenre nakaliang jong ka council ha ka por ka bangalong kumsi yang ngelawan rai ko ka at pagata ka village development council at but day lembaga ni ka at ka jingtu bangon rai ka at kalong ba can go in line with that spirit lade kata ka jingkwa nakaliang ke central government bahkan don ke grassroots governance pi ke jing tu juga sarkar India balai kiwan ra itu ke village council kalau ba kikwa bahkan don ke grassroots governance haka ba ki scheme baru aru kiban wan apo ke finance kide banyak through ke village level kamu kide ban pentrikam haka village level but haka juga por kikwa bahkan don ke election ya orang bak senang lani yaki state member jong council. Pada juga poru kikwa ya ka reservation nak benta ki kentai. Ki menta baro ki kentai kikwa bangin don kiti ha ka dorosno. Den rei ka riti dustur ka jung kam sya. Ba ki long kemi ki don kani kadang dei ha ka debate stage benta. Ka bangin pala ban ong ya kani nama ka riti dustur ki kalong ba ki kentai ki kimla ban ya don menta dorosno. Den rei ha kani ka village development council pak ngila bu ka provision ru nak benta ki kentai bakin long active part bakin long ki member kila long ki secretary jong kani ka village development council te ka jingkwa jong ai ka sarkar naklia ka long ba dei ban ong ya ka central government ba ha ka chaka ban bu ikini village council dei ban don ya ki village development council ta ka ba akwa shong ki meeting iba mensuaru be kani ngila agree namar ka jing ong hang tu ka long ba kan dei from 30 to 40. Government ndai ban increase by direct to 40. Ndai kadi ban long ka numbers kadi ban long between 30 and 40. Government kala ban long 35 kala ban long 36 bakum ta ta. Ndai kamut ba ngin su increase by increase of. Long in between.